Hello, viewers or subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Mereka sokar kam kau mana ya takkan? Buat kau bersusi kau banyak iba kadang berjeti surat. Lari ki sama cini ki basuknya ya kam bangsa ya ki jengkoi topi ki surat. Ini clear kau tu surat takkan di isa ayah saya. Iba kau bancai ki tu berti tenang bersusi ki surat. Mereka tu hidup cini kau prinsip asliu baka sorkar hi kau buat baka outcome juga tu public hearing kadang belum positif nak kata tahu kim alat dia kiba bersyak bagi dia dan bentar. Na kata nginu priang ya ka report but nginu priang ya ka to ka public hearing ka dai ban declare null and void ngin na mamat priang Ka jingkren jung ibardan kalong kabadai kamlaj watang khendiru lara ki rupat ba ki sngoki ya ka jing pentrei torti jong ka sorkar ya ka surok lara ki khlong da ka kti nakadao ka jing bom siang bahai ka surok nakadao ka jing kho jong ka surok kumta ki sha FIR Henry lada ki high level ki ti khnang ya ka surok kum hakato ka puar balong public hearing hangte halum serman ya gitu ki bati khnang ya ka surok kim pun sistem hato kane kamde ka jingle isliang khmat mo ya ki barit bat ya ki high level tang namar baki de ki high level baki don jinga de baki he sarkar lada ki le kumno ru lada ki pen khen anru ka an kanom trekam ka an kanom te yaki rei lada bakla uru pajba tang khndiat ru kamut kila syaset patok kila syongjil hato kane kamde ka jingle siling khmat ko sarkar wat jule siling khmat pidai ban prinstom yaki high level kiba penkhen an phimde ban kiam ban prinstom tang yaki barit kum ya kato ka jing ti surok hakato ka por badon ka public hearing hangte halum sarman phim prinstom ya kito kiba ti khnang ya ka surok kato ka jing ti khnang ya ka surok kadai ka jing thmu ka basneu namar ka surok kadai ka public property kadai ka jing don jing em ka spa jing ipajba kum tapi penjot ya ka public property ka jing penjot ka public property kadai ka jing penkhenyan kadai ka jing penjot ya ka jing don jing em jing ipajba namar dai mangi ipajba kiba donate ba phi yo bante ya kato ka surok kamdai ka surok simet jung no lada phi pentre ma phiru kadai ka public property te kadai ka jing don jing em ka mar jungi kipajba te mangi kipajba ngi donate ya ka pisai sa ka sorkar kadai hok bansna ya ka surok ndrai balai pat kito ki high level ki penprai ka to ka surok kadai tang ka jing bom kwa ban ailat ya ki pajba ki ba persya ya ka to ka public hearing bala khot da ka Shri Cement Limited khnang ba ka to ka Shri Cement Limited kan yo ban promotion tang nakadao ka jing persya jing ki pajba phi ya ti benjot ka to ka surok ban khanglat ki pajba ban blok ki pajba te ka to ka dei ka jing pen khen ai phim dei ban shu ai jam ban shu ya sha tang ki high level ki badan jing dei bat ki he sarkar phi dei ban prinstom ki lada ki pen khen ai ka sarkar kam dei ban le siliang rei kadai ban prinstom ya ki high level ki ba penkhen ai te nakaleng ka junga ngakersan ya ka jingkren jing ibardan ikren ya ka jingsha nadu basensar kane ka sarkar MDA ka donbet ka jingle isling khmat ya ki barit bat ya ki high level ki badon jadai bat ki he sarkar kum hakato ka por ba pan pistol utu high level ya utu driver sumo kum hakato ka por filale ayu ya utu high level uba pen pistol ya utu driver oi ki khubor ki ong ba
kila khot ti uto high level sya police station kila keni ru ya kasuloi nrei tang ka jingong ngamngit ba pila penstom yuto high level kadai tang ka jingong khnang ba mangi kipat ba nginom bitar khnang ba mangi kipat ba ngin nom persya ya ka sarkar nrei kato ka jingong kadai tang ka jing darab jot ngamngit ba kin penstom yuto high level nomor tu high level udai uba ai jing kersan ya ka sarkar NPP udai uwe u lidar jong ka NPP kumta ki badan dia dei bat ki he sarkar bat ki badan hakabuar ki la ban le kadamwan watla ki le i kam sneuru ka ain kadam te kadam le ai lara le mangi ke barit bari bat tang ikam barit ru kila sepatok ini kila penstom ini te kane ka de ka jingle sileng khmat hapo ka jing sencar jong ka NPP jong ka sarkar MDA te nakleng ka jonga ngam ka kan jong kan tangkat ni khoblai sibun khoblai sajarngu bu pila pe ka video ngin sai siam biang haki bebat ki video